Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la nang jan, ki kyrtong kiba ïeng ban ïakhun na ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la ïa mih shakhmat ban ïeng ha ki rynsan ïatai nia ban sei ïa la ki nongrim treikam ki jong ki bad ïa ki jingkular ba lada ki jop kin shakri kham bha ïa ki paidbah ha ka constituency. Mynha ka 20 tarik u Rymphang 2023 la ïoh ban sakhi ïa ka jingmih ryntih lang jong ki phra ngut ki kyrtong bapher bapher napoh ka Nongstoiñ constituency ki ban ïakhun pyrshah ha kane ka election 2023 ha kawei ka rynsan lane ka common platform kaba la long ha khmat Ïew Nongstoiñ bad ïa kane ka rynsan ïalap election la pynbeit bad pynïaid da ka dorbar shnong New Nongstoiñ. Ki kyrtong kiba la ïeng ha kane ka rynsan ki long u Bah Polestar Nongsiej na ka seng UDP, uba la kren ïa ka bynta ba nyngkong eh ha kane ka rynsan, nangta u Bah Macmillan Kharbani na ka seng TMC, u Bah Gabriel Wahlang na ka seng Congress, u Bah Macmillan Byrsat na ka seng NPP, u Bah Sanjit Kupar Shangrit na ka seng HSPDP, u Bah Diostar Jyndiang na ka BJP, bad u Bah Bobby Kharshandi na ka seng VPP, bad u Bah Stanbinel Wanniang na ka seng Independent, uba la kren khatduh ha kane ka program. Hangne ha media ban ai biang ïa ka bor sha u paidbah ïa kiba ngi la duh noh ha kine ki san snem. Kumba la ïathuh ïa ki nongkren mynne, ka TMC ka ai ïa ka bor ban phai biang sha u paidbah. Ngi dei tang ma ngi ka party kaba leh pyrshah ïa ka BJP. Ngi dei tang ma ngi kaba leh pyrshah ïa ka BJP. Balei ngi hap ban leh pyrshah ïa ka BJP? Balei ngi hap ban leh pyrshah ïa ka BJP? Naduh 2014 ïa ka ri India la synshar da ka BJP. Bad ngi la ïohi ïa ka jinglong ka jingman ha ka ri India. Tang ha kine ki lai snem, saw snem, palat hajar ki jingshah lehbeiñ ïa ki Hindustan kylleng ka ri India. Wat ki sdang da ki jingkynthoh. Bad nangne shakhmat dang bun bah kiban sa pynthame ïa ki paidbah ban ong u Bah Heh u la jah sha ka khmut. Wat ïaid bieit, wat ïaid bieit ïa ki jingshah pynbieit. Ïoh ki babe san snem. Bad kine ki jingbabe san snem ki sdang ba ngi ïohi. Ha kine ki san snem nga la ai ki skim sha phi ha man ki shnong, ha man ki shnong, kata ka dei ba dei em? Kaba hadien ba nga shah jied kum nongmihkhmat ha u snem 2008, nga la pyrkhat da kano ka lynti ba ngan leh. Nga sdang nyngkong na ïing ong. Ïa ka jingïakajia ha ïing long mo ban thad ha Ïew Nongstoiñ, nga ong ym long. Ïa ka jingïakajia ha shnong ka long mo ban thad ha Nongkamsha lane ha Ïew Nongstoiñ, nga ong kam long. Ïa ka jingïakajia ha ki balang long mo ban thad ha Nongkamsha bad ha Ïew Nongstoiñ, nga ong ym long. Ban lait ka jingshah kput ki paidbah jong ka Nongstoiñ, ngan pyndem ma nga. Ba ka san snem ka dang leh lei, ngan pyndem ma nga. Ka Meghalaya TMC kan wanlam sha phi ïa ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapoh kane ka scheme, yn pynpoi pisa 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, sha ki kynthei ha man la ki longïing kum ka lad jingkyrshan bai bnai. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.